Haduh mynta mynne ym pat don satia tang uwei u nongtrei bar jylla uba trei ha ki karkhana shna coke kiba don ha Ri Lum Jaintia uba la wan shim ïa ka Non-Tribal Employee Service License ne ka Labour License na ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC. Ïa kane la ïathuh da u Chief Executive Member jong ka JHADC, u Ma Thombor Shiwat, haba jubab ïa ka jingkylli ba la wanrah da u MDC jong ka Raliang, u Ma Robinus Syngkon, ha dorbar tlang jong ka JHADC ha ka sngi Balei mynta ka taïew. U Ma Shiwat u la ïathuh ka Council kam shym la ai ïa ka Non-Tribal Employee Service License ïa kino kino ki nongtrei bar jylla kiba trei ha ki karkhana shna coke ha East Jaintia Hills District ne West Jaintia Hills District naduh 1 tarik u bnai Ïaïong jong u snem 2023 haduh 30 tarik u bnai Nailur snem 2024, namar ba kim shym la wan shakhmat ban register ïalade. U Ma Shiwat u la pynshai ba ki ophisar bad nongtrei ka JHADC ki leit jurip ïa ki karkhana shna coke ha ki por mynsngi, kumta kim shym lap satia ïa uno uno u nongtrei bar jylla ha kitei ki karkhana shna coke. U la bynrap ba na ka liang jong ka Council ka la dep bthah ïa ki trai jong ki karkhana shna coke ba ki dei ban wan shim noh mardor ïa ki Non-Tribal Employee Service License. Ha kawei pat ka jingkylli, u MDC jong ka Jowai Central, u Ma Andrew Shullai, u la kylli hato ka sorkar jylla ka la ai ne em ïa ka jingmynjur ne jingithuh ïa ki dak Pnar ba la ithuh da ka JHADC. Na ka liang jong u Executive Member jong ka JHADC, u Ma Phasmon Dkhar, u la ïathuh ba ka Council kam shym la phah ïa kitei ki dak Pnar sha ka sorkar jylla ban ïoh jingithuh ne jingmynjur, hynrei dei tang ban pynmih ïa ka gazette jong ka Meghalaya bad ka sorkar ka la dep pynmih ha ka 11 tarik u bnai Nailar snem 2022. U Ma Shullai u la pynpaw ïa ka jingsngew lyngngoh namar ba ki dorbar ba la dep, u Executive Member u la ïathuh ba ka Council ka dang ap ïa ka jingmynjur ïa ki dak Pnar na ka tnat law jong ka sorkar jylla. Would the executive committee be pleased to state how many non-tribal service license has been Mr. T. Chanosa, kita ki non-tribal mana kita tahu, kita issue. Kena kita seperti tak tahu jiwa. Yoi, bun, kita tak tahu. Jadi kita tahu bahwa office ni yang issue ni. Jadi kita non-tribal employees service license. Ba buh kane ka jingkylli, i leh wat nga leh buh pynpyrkhat ba man i leh haduh katta man katte, hynrei man ka check na ka office ka sa walai, ka check ïa spot na ka por sha ka por. Ba kine ki tu na office la ki dei por sngi. Te man da poi hata ha ki tu ba tu bun tu ki tu ba tu em bun sha ki por. Te em chem ki nongtrei, ki nongtrei. Te kata ka kam report ba ïoh ïa department. Te halor kata leh department ki thoh ïa sha ki ko free wa ta u wan submit lane wan register lane wan shim service license ki employees ki. Te kata kata ko em u leh. Te bad hynta man ïa kata kan man ha kane na ka shim i ka last notice ko ni ki reply ki halor kata. Ïa u leh ïa u wa to leh ïa ki halor ïa u. Ko ngo ni u pdiang u register ni u pan ïa ka.